Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Menta kasingi ka arpo pratarik nailur arhajar arpo ar kaseng HYC Shela unit kalapan kuburom ban ai khuble ye ki laingot ki khon samla na Shela ki bala sha ajit ban ye shem banta ha ka jingye kop jingi ka jingye le kai 36 national games ka ban salong ha Gujarat na jalla Meghalaya saungot ki bala sha ajit ban ye shem banta ha ka jingye kop jingi ha ka jingye le kai 36 national games ka ban salong ha Gujarat ki tei ki saungot laingot na East Khasi Hills district but iway na Southwest Khasi Hills District. But kitay kilong uban pensngan sengwan, kapriang suklang sengwan, kameriwan sengwan, but umeban san sangma. Uba Roy Kupar Senram General Secretary ka seng HYC sengkmi, habakran haka jingelang kabalalong ha Shillong Club, loong bakum ka seng ka sngaw sarong ban yoi, ban ki saungot ki bala syajit ban yeshim banta haka jingya kop jingi, haka 36 national games ka ban salong ha Gujarat, bat laingot ki day na kasnong Shela. Uba Roy Kupar Senram ulaong bakum ka seng kan penpaw siya ka sorkar, baka day ban bu yaki jaka jingi siya Shela na kabenta ban ailat yaki samla, bakin dang pentebit syu haka ne ka kam jingi, wat hapadeng ki jing duna ki babun. Kaseng nakapur sa kapur ni ju mi syakmat ban penpau ya ki jingslo ki jongi ka sorkar tam tam e ba ka sorkar ka de ban phai khmat lem bai de bat ki kam ya le kai hakani ka jala ka jongi kumunong shong snong ning kong e ang so khlemla ban penpau ka jingslo sarong ba ki kon samla ki jongi na po shela ham tam e akini isnam ki ba menta kilami syakmat ban penpau ya sap katalem ka jongki kham tam e bai dei bat kanika jingya kop jingi la ni ka swimming competition komba shu pentep epi hakadi kana ka Meghalaya games ka badang shudam isu sarong ban ong ba ki khna na po snong komba shiphotli ki medal ki lawanra namta ka snong ka thawi bro khoe lightly ki la yo ki gold medal santli ki silver kumjuru artli ki bronze ti mdai tang kata ka kut ka jingya le yasim banta ka jongki haki national competition ba fair haki ni ki sngi ki banai ka bla dabru ki la yasdang ban yasim banta bat ni so sarong ba haki ni kendi ba manta sa shisien pan na ki saungut ki nong mikmat la ni ki nong le ka ki ban yasim banta ka national aquatic championship ka ban long ha po Gujarat ni so sarong ban ong ba laingut na kita ki nong mikmat ka jala ki de na ka snong ka jongi